Kasurok folin ni kabangyam South Liki kali shisanya kam kta ya katalong bat kabachngai kuma san phomita ha umroy madan. Kasnong umroy pelun kalapdyang sngubha ban penyat ya kasurok folin namal bakan wanra iki kampen roy ha ketika than bat kan kentiu ya kayok kakot jengki beriu. Habakren hakani kakhat khandai tarik risau arajat posau urang bak snong ka umroy umberthi uba penwan bor seliang ule thu ba kasnong kalapdyang sngubha ban snaya gani kasurok klem kanu ka jing persya. Ulaong baka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kan shnai kani kasurok habaki kali kilaban penhersted hado 6 kilometer ha kashikenta. Urang bat shnong ulaong baka NHIDC kala shimjing thobyang na kawai jaka ban penya ikani kasurok hadian baka jingtho ka barem baka namkta ikitulong badai halor kani baka shnong kala padyang sngoba. Uba penuan board ulaong baka NHIDCL kala kular bru baka nampen kita bat pensneu kitulong bat kan ker phai gi jaka badan kitulong bat kan nampen bathai suloi henry kan penan kam de gi pat ki buat start menta. Aga juga por ulaong baka snong sngutanat baling baka jingyat na kanika jaka kanam kta than ikilong ying juga snong henry don kumbakat santali ki bansha kta henry ladayat na kanika badan menta kan kta kumpah nyop hoteli kilong ying bat kan wan ra jing ka snong ka thau. Ilaman ong kanika jela ka bi ke jungi ka ba langbau new project ni smutu bakan ra ru ya ka development ha bi de baka ni ka dong ka than ke jungi ti hakini ki nadu macam snam hi kan sui tu ep ba haki banai February banai March na kaliang jong ka NHIDCL rangkat bat ka DC office Ribuai district kila pentip singi ki nong lam sinong ba na kaliang jong ka NHIDCL rangkat bat ka sokar jungi hidon ka jingtemu na kamantaban le ya kanika survey ka alignment ti ka bidi pa kanika alignment kat kum ka DPR ka bang UI ka long ba kadon ka jing shift yo alignment ka bidi ban ka jing penya ni usrok uberim tinggi la kli yaki kadaw ko long ba ki kwa ban yo ya kata ka speed ka ba prapo du sispa kilometer sikenta ti uni usrok uberim kat kum ka jing batai haka jingelang ka bolong DC office kile tu ingi balada yat na uni usrok ubarim ki bubun ki de ki jaka ki belong khongwan de ban ot ang turu kan sakta ya ki jing school kan sakta ya ki jing mane kan sakta ya kamaran football ka ba mangi na kljong jong kistan tadi dor basnong PUI ka long pedang ba te po jayau pedang de kan ka don ga yo ka don ka lujung tep ki bun ki ki ba na kalyang jong ka snong ngilong trai te hadin jong ka tu ka jingekan ga jungi te na kalyang jong ki dor basnong ru angim don gunung ngujing persya tingin apa yang subhai kata ka alimen ka bethamai nama kikwa kata ka speed ka high speed corridor ka bikot ma prapo du 6 km per hour tingin apa yang subhai kata ti kat kum gajing ya jong kapor kilawan ban survey tingin adon tangkat ti hau kunai Oktober macam senam kila le ia ka survey dan ngirung idon tangkat ti hadin ba kila dap ban le ka survey ngilap ba kani ka alimen ko jungki kai tengkuk bat kitolong karena tolong ka ba ya tengko ka de jong kanika snong moray madan ka ba kiya bam ki pa ba nong snong hang to tidak kaliang jong ka dar ba snong moray madan rangkat ba ka jing telang jong ki dar ba snong kilabu da ka jing tho ka DC office ki ong ba kani ka alignment ka ba na kaliang jong ka NHIDCL ki wan ban survey kai tengko ba kani ka tolong te marmari kila pha ka jing tho te na kaliang jong ka NHIDCL rangkat rubat ka DC office klem da penslam kila pediang ya kata ka jingtok ke jong kador basnong bat kila pa resurvey biang ya alignment kasin ka ba hau pada February tahun senam kila wan ban le resurvey biang ya alignment di kata ka jingle resurvey ke jongki alignment kila shift yu ke alignment khamsharum bat kumbolong menta ketika jingjingai na uni usrok na ka bukut tuduk jong uni usrok ka jingai kumba sanpho meter tam ye kataru kamde da katolong mereka di da jaka perlang manisha ga de jaka perlang ga de cekdam jong ko umre badan ka jingai ko masan pho meta telang isim le na ko sos ko banyo pho pra pho meta ka jingai te na kalyang jongi ki nong lam snong ngila sungutanat kata ka jing shift ya ka alignment dengili i kot ki bo hakikot ku bor bana kalyang jong ki wei pat ki liang ki ya persya ya kata klem da tip ya ka alignment ko long kumno te na kalyang jongi ki nong lam snong ru ngis ngau diau hi ba ka jaka bikin wan syagidor basnang banyamir jumut ki ibu kumban ka jing tho se DC office na margin la da ki wan syagi kidor basnong ngilayo ban khot lang iki ha kapor ba le ya ka survey na marada sim jingkli ki na e ga ya ka alignment ru kim da tip ha kat kum jing batai jong ki aleng bakilat patai kubor ka bangi UI
Ti kata hi ka ba hadu mata nakaliang jong ka basnong ngila dep le na dong sedong ti nakaliang jong ka sarkar rangkat bagai NHIDCL gila dep ban wan lum jingken ye jing don jong ki ding ki lum jingken jing don jing ying bat ka we ka bang smutnat ban tempau hang ni ka long ba ka jing shift ya ka alignment na kani ka surok ka barim kani rap ru yang yi gidong sang khamtam ko snom do beti nganong yepi balada kani ko surok ka yat kani ka alignment ka barim kemut ba siteng jo ka snom jing ila du snom kemut ngi haban pet snom na chewe chakawe pa jaka ti ka bangi smutnat hang ni ka long ba kani ka alignment ka batmai kemut ba kiba sakta gilong ying gijungi gidi ta ko ba khasan le ar ko ying lari kiat nu ni existing kemut kumba new po ying ngin sa sakta ti kiba sakta mata gidi khasan ar ko ying ti gini ru gidi kilong ying kiba duna kayo kokot ka ba kibubun ki ying ki stem ki shna lang ba ka ying pe me wai kam de kumta ko don ba kno ba kita kibubun ki jaka ki de jung ki high level ngin tip ki ita high level rai ngan chu tu up ba hane po shnom do berti hi kibubun kilong ying long sem ki de ki bashna ya ka ying ka sem jung ki da ka skim PMYG ka bang yo jingrap na ka sarkar kwi rangkat rubat ka sarkar Meghalaya ko jungi ti kita ki de ki kidat ligi points ki ba ngayethu e ka jinglong jing ka terlong umroy madan nadu bos dang ngi la ya don lang ye sakilang ya kata ka por bagi wan le ya ka alignment ru ngi tip ba te mangi ki lam snong lada ka kata ya ka terlong de mangi ki ban persaan ko namar ba ban ong bagi long concern tang maki da kambat kami ha de mangi ki lam snong ngi perkhat namar bawat mentah ki disi mentah banyo ka terlong kam de ka besok te bangin penduk no ya kini ka bodon luparu da ki spa ngut ki min simbriu angin sadu ya ka tege ka bangadon ban pensai hang ni ka long ba kamdon kono ke kita nakaliang jong ka water resources rangkat ubat ka DC office kilawan ban tho ya ka jingjingai na uni u surok na ka alignment kam thamai nakaliang jong ka PHE department ru kilawan le bat ka report ka bungyo niki ka long ba kamdon kono ke kita bat aku juga pon nakaliang jong ka dor basnong madan nakaliang dor basnong meremberti niya de ban submit ta jing tho sa DC office bakata ka long ba ka NHIDCL ka de ban bu ya ka assurance baka de ban penne pensa ya kete tolong namar ba nisutu baka sulok kam de baka ya na jurong pi kaya na serum ti ngam julap ba ban ong ba baka sulok kaya na rum ka tolong gon seneng baka kita jinna da kate ka sulok kaya na nang jong tolong gumot ka don hisai ka jing kita ti kai ka ba sultanat kolong ba ka meeting ka bangilong ka electric menta benai nakaliang jong ka NHIDCL kila ai ka assuran ba ya kete jaka kin pendek pensa bat kin sina ya kita ki wall ki papaka ban ai kata ka jingeda baka nam tua ka kendo bat aku juga por kila ai ru kata assuran ba hakabidi baka jinti ku surok hang teru le sel don ki ma kumut kinnom pendon kam di blasting yang kin le kat kum ka juk start ka mentah ka bakin suklong itu ki ma bat hakitu kisngi ki wala dep ngi iru pakadon kata kejing pemi kubor kejing ki ong ba ketika tolong kan sarangat no tikat kum kejing itu jeng kini ki expert namar ngi tingim ki expert ki itu ba barobor hi kata ha pakal surok kaya nyerum kamut dalili kan bro kejing kita ya ketika tolong kamtam bakal don kejing jingai kum sanpo andrupo meta nakani surok kamde na pedang hari na lu jong surok kamut ba kamdon don kan kejing kita kata kadai ka ba nakaliang jungi te kidon ki paiba khamtam ki nong umroy madan ki ong balada kati ketulong kan du no kamut ba ngin sadu umbam di tede ki ka banga don bani thu ipi hang ni kalong ba nakaliang jong ka sarkar haus dam arhajar khandai ki la dep ban penyo aleng ba ki dong mikmat ki jungi la dep ban penyo ya ka greater umroy water supply scheme haka babaro santli ki snong kade ka combined scheme ki santli ki ba snong bat katulong jong kate ka greater umroy water supply scheme kade na po umir hakaba nang isuban ay kublay ya karat mo pedang kaba kila ay khusus kaba nitan upai ibu Fransi bat hadu menta ketika kadon ka treatment plan kaba biang ka hang ni po SDO office bat ketika bar santli gisnong ngia bam ngia plan kami ka bat kumulong menta ki nang don sakatu ni gibenta ki bangana haban pun ba susu tingim ni bon kuslai ngim de ban don kata ka jing atratin nama bangun suci pi long ba habawan ke development kadon ka jing nong kadon ka jing nong ka julia rangkat pi tenre bangin kim ben sim tan bangin perkat makan long gumta kamut ba ngim kwa ban long mau juntut tenre ke ka bangi kwa kalong ba kita ki badon men sim ki belong concern kata umru ki de ban ya te ken na ta kumdu ban pen ba
ya kini ka bala don lupa khanang ba kalaway ka jungi kanlong kalaway ka ba don jingkermen kalaway ka buduk jingkermen ka dor barsno umrem do berti ha ka khatlai tarik jong ubnai jong di ubnai September ngilalum ya ka dor bar step tibat nakaliang jong ka dor bar step hi dakaway ka jungbet ngi pedang sobhai kan surok bat kam don kono kono ka jing persya dan reke ka ba ngidon ban persgo ka sarkar ni lebu ro ka jing tho GC office ba kani ka jingti yu ni kondo kam de bangkata ye ki langkha ka ba kam de bangkata ki tulang hare ba kin yele ka la ka yai na kam taban penne bat kam de bandong kondo ka jing du nong iki nong rep ba ka bide bat ki nong bam ye kani ka bam di ka ba mi lang bagi di kisos ki brand menta kata ka di ka message ka ba na kalian jungi kidan ba persno kan